U Blei pi baro sa sen hake kar thang ka ba em ka badun bor ka jong try jong Jesus Christ abi ka jingiasyllok ka jong Blei do khon Jesus Christ bo try kan long lam bat pi wei baro bi os ngoi ka ni ka ktien ka jong Blei ka ni ka por khobor ka ni ka por ka long shisha kata ka jing bha ka ba khrau bha ka jing long ba bha ka jing champagne ka jing start bat ka jing shepting U Blei ka long da shisha ka ba kodor ka ma jong Blei bat kata ka ba bhatam ka ba wan U Blei shi gibriu bat nangi gibriu bangin ai shi U Blei ka long ka ba kodor hadu kata hadu ba U Blei un yo ban pendam ken ka bor chong pap ka bor soitan ka bor ji rius ni ka bor ki nong shun bolong soitan ken bolong persha ing bari fi ten ka jong Blei ka ong na ka shiti chi nong rom ka la nong ka ba khat riu ka ba khat khandai bat ka ba arpho ka ong namar kata yakata ka jing kongu jongphi labna da gibriu baro upolang ni appreciate upolang ni ai U Blei upan ai ka jing ai men sim shishu yaki prabangai ki badan harum da ka bawang shisha kata ka jing kongu jongphi kala bananam kalang saudong shi gibriu gi osngau bat kala banai kata ka jing kongu ka jing pendam ka jing ai tilut ka jong kita ki parabangai ki badan harum upolo da sukmen yaladi upolo da yo men sim yaladi bantip pakata ka bana ka jing bananam jong kata ka jing kongu jong ki parabangai ki ba it ki jong ukres jisu ki ba ya trailam hagadu ka por ban ba upol udan ya ka ban to ya ka city road ba ka ban tray ka ban ya lap ka gospel ka ba im ka ba bon ka men sim ki gentle ki ba IT ki ba pai ki ba klabamut but how done hagadiga por utho you igeniga city but I get encouragement udan kata ka jing trang ka jing seliang men ba udan he Jerusalem ya ka ban lei phai biang shi room ya ka ban lei phai biang shi ki parabagai ki badon ha room but uda kan tu jur ya u ya ki parabagai ka city swabon lei phai wong ada trang ada seliang lanu bangan yo kendu pat bat pi lanu bangan syam pat bat pi oh ngada kwa igaban lek nrei wong la pen pet no yang bun sin nrei wong la no ru ndang la wan shman yo lek risping nganda yo lek ken bat ya lenti lam bat pi ya gaban ya salam bat pi ya gaban ya slok lam bat pi hadu igaban snguhun drut uda ong bangan yo slok bat pi bat bagada ka chingkwa ka donut jonga ban ya syam bat pi kana hun shisha adin katangan samino ken yiga ban lecture Spain badi ga ba mapiro pedia lam lenti lam yanga badi on lenti lam yanga shakata ga jaka bangan lek ban pteng yiga ban yalap ga gospel badang ni uto ani ka chiti wong namar kata ga jing bana yiga ga jing kongu ga jongphi ya ga gospel ga jong Jesus Christ ola bananam lasngau gi briu baro hanrei wong namar kata ngasngau kemen ken shapang jongphi ngasngau kemen ken shapang jongphi ga jing kongu ga jongphi hanrei wong ngata kwa hir ngata kwa dik ya ga wei ba pien da le barkata ka long wong akwa ba pien da long shisha ki ba start shapang kata ga ba wong akwa dik ba pien da long ba start shisha om dei ba long ba start malumala wong hanrei ba start shisha shapang ga ba kten bareng gong be excellent in good things be excellent in good things ngara kwa ba pin long shisha ki ba excellent ka ba mot ka ba start shisha ki ba champagne shisha shapang ga ba but ru ke ba long ki ong ba pin da long shisha kita ki bom tip ki bom banai shapang ga ba sniu ada kwa gain ba pin long ba lui ki bom tip ru shapang ga ba sniu ki ba bom tip ki ba lui shisha ten parang ki ong be innocent ka bom tip ru la ni ka balong lui shisur jidur ya ka bom tip bom bana pom perkat bom yo bom tip ya ka ba sniu ka bom mut ka bam long ka mut kam don watang ha ka jeng perkat ru ka jong upol kata ga jeng kentu ka jong ya ki banget ki badan harum nget kan ni kalau ka jing kentu ka jong troa yang abde fi
Oh, Blei kwa berfrang yang abade pi. U Jesus Christ walaya walai tilut yala de halo ke ding fanana mada jong abade jongphi. Udah terang udah seliang yang abade pi. Pangilong start sisa siapang ke bapa. Kemud pangin dah seliang ida terang ida ya kwa ida sebang sisa keng. Ya kaei ke bapa ke badai no try. Ke badai no Blei show Blei bet syaki para brio. Henry pangin nom tip ai kamut ke balong lui. Kamdai ke bom tip ai ke ba. Ni hapan nang ban sian ban sung tu pat ye ka basniu baga nomlong ye ka ban la ban penjat yang ide ka basniu rei bangin nom perkat bangin nom yoi bangin nom yamil milailang lani bangin nom ya trelang ye ka ege basniu watang ban perkat ru oh ngaktin ka jong trai namar kata king Polang ni wong te ke jingiadei ke jong Jesus Christ. Baru tahu Blei jong ke jingsuk un penluat jin shen yu soitan haki ke jat ke jongphi. Utau Blei jong ke jingsuk un da penluat jin shen yu soitan haki ke jat ke jongphi. Sa upolong la pilong shisha, pitrang shisha, ba pilong ke ba start ba gumbang terang wong upo. Ba pilong ke ba start shisha ke ba ba. Pilong ke ba lui shisha ke ba sniu. Điều đầu Blei cho cái jingsuk keng un pen luat jin shen yu soitan haki ke jat ke jongphi. Duwai ba ke jingiadei ke jong Jesus Christ kan long lam bat phi. U Blei cho cái jingsuk un pen luat jin shen yu soitan haki slajat ke jongphi. Ong ke tien ke jong try. Long bayet mar kata tawin ya kam gen ti ke tien ke jong try. Kalong ke bahoit bat amen. Namar ke dau try. Glen hang ni ke por. Dau men sim ba kuit lang ba ke tien ke jong Blei. Dau pol bat hangi lang ni ke por. Ba U Blei jong ba jong pi long U Blei ke jingsuk. U Blei jong ke jingsuk. U Blei ke jingiadei. U Blei ba kraw ba donbor on pen luat jin yu soitan. Haki slajat ke jong ba jongphi. Sengap haki kerteng ke jong try jisu. Nila ban iuhroit yu soitan ni ke slajat jongi. An iuhroit ke sengpo la ni ke nyalar tham. U ketien ke jong Blei ka ong. O namar kata kenyi ke sing samla ke kerhu ke bolong soitan ni keng. Ban iuhroit ke soitan ni ke slajat ke jongi. Haka bor ke ikhtiar ke jong try. Ber ke ketien ke em ke jong Blei. Ke bolong ke white lam ke jong mensim ba kut. Ya ke ban mic kenyi ke mensim jingdum ke mensim paman. Uni Blei jong ba jongphi terang seliang namar kata. Bonai ke bor halor baro. Halaki mensim ke bakodor ke beriu ke jong Blei. O hanga be ke seliang ba terang. Bangin long shisha ke beriu ke bakodor ke mat jong try. Om manga ba pi ke ban iuhroit terus try jong ba jongphi keng. Bela dep iuhroit ke soitan halo ke ding fana. O long jo menen menta ba de bam jukut. Uni iuhroit kenyi ke mensim jingdum mensim paman. Ke bela ben yele bersai ke ba de pi worship ting. Try jong ba jongphi long lambat ke. O try ni ban kebe. Bada ka banteng shan ken ka kamat ka jong u kti bran bor jong ka long bat phi o Blei wi je fi du ka ta wi je ngab de fi o ngi long precious ngi long ka color ka mat jong try a bi ni ban ya ti ka pen ko ngu ila di ho try a bi long ka champagne ka start na ka ban ta ka jong Blei a bi long ki bom ti bi ai ka lui na ka ban ta ki ai ka sneu but u Blei jong ka jingsuk shisha un pen luat jin yu soitan haki ki jat ka jong u Blei jong ka jingsuk un pen luat jin yu soitan haki ki jat ka jong hallelujah ai bagi jingiadei ke jong Blei kan tuai kan roi kan hai bat phi kan roi kan hai lam bat ngi man la ka sngi man la ka mit U Blei kan kui phi Blei yo ban tang shan la ka jong ka khamat penang roi ke jing shakri penang roi ke jing shep ting ke jing yu trai to Blei kan kui phi ke por pat ba phin yo ban shakri kam ba shu yu bila ban phone da phidan kam ke jing slok ke la ban duwai yes yo pat ka wei ke khubor ke sngi bala shai Blei nam da ka burom ke jong amen and amen and amen.